Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Pulit ka East Khasi Hills henen kamiet ki lapnong ya kaching Talasi hagleng kanomba Shillong. Hagba kaching Talasi kalong ya baro ki jat kali kenthop ya ki Shaka banpet ya ki bomdeng ya usit belt babu at kiat ki kali bat Shaka ba modified ki bata yet yong ki bomdeng helmet bat ki wei. Hagani kamiet ki Pulit ki lapnong ya kaching Talasi Garikhana Laitumkhrah bat Rynjah. Masado. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kejok ke bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka job ki urlong but ki kalalong ka shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.